Ka Office u Deputy Commissioner ka Ribhoy ha ka Pratrik Nailar kalapun long ya ka jingle jurip kerpang ya ka National Highway na Bernihan hadu Joraban ha ka thong ban pej benya bat ban tela kam mi ki kali kham tam ki trok ki baju penyang klam akor harut jong ka surang ha ka ni ka jingle jurip ki officer na ka District Transport Office katanat PWD bat katanat pulit kilaya trilang ban pej ya ka jinglong jingman jong ka surang kham tam hai ki bentai ki baju mi ka jing dheng kali bar ka jing penthot ya kalet ka wan jing ki paj ba ya kani ka jing le jurip layalam da u assistant commissioner ka Ribhoy u Akash Marak ha kani ka jing le jurip bontli ki kali kham tam ki trok ki balalam bagi penyang klem akor harut ka surok national highway bar ki syak dan kuna kat kum ki kendon an la ban kedong ka jing penyang klem akor ki kali harut ka surok ba kam dei tang ka daw jo ka jing theng kali Henry ka bu ru ya ka jing im jo ki nonglet nongwan ha ka jing ma ka jingret jong ka jaka banya ki kali kala ban wan ra ki jingja bas ngosi kan thop ki jingja accident ki bala ban shim ki jing im brio bat kani ka jinga threlang hapdeng ka office u deputy commissioner bat ki wei ki tarat sarkar kalong ban penthik na bakalit ka wan jing ki paj ba kan long ka basuk bat ka basngan Hey, hey.